Khublei ïa phi baroh. Ha kane ka episode ngin pyni ïa phi ïa kita ki film kiba la ïathuh lypa lane kiba la batai lypa ïa kane ka khlam jingpang Covid-19. Ka film kaba nyngkong kaba la ïathuh lypa ïa kane ka dei ka film kaba kyrteng I Am Legend. La pyllait paidbah ïa kane ka film ha u snem 2007. Ha kane ka film ki la pyni uta u virus uba pynïap ïa ki briew ha satlak ka pyrthei. Bad u don tang uwei u briew uba im. Namar ba ka immune system lane ka met jong u ka khlaiñ ban ïaleh pyrshah bad une u virus. I'm not infected. I'm not infected. Please. Nothing happened the way it was supposed to happen. 6 billion people on Earth when the infection hit. I am a survivor living in New York City. I will be at the South Street Seaport every day at midday when the sun is highest in the sky. God didn't do this. We did. Ka film kaba ar ka kyrteng Carriers. Ïa kane ka film la pyllait paidbah ha u snem 2009. Bad kumjuh ruh ha kane ka film ki la pyni ïa uta u virus lane ïa uta u khñiang jingpang uba la saphriang ha baroh kawei ka pyrthei. Hey guys! All right, windows, everybody. My daughter and I, we ran out of gas. I'm sorry we can't help you. Now move your car. Do not get any closer. Guys! She's got it. To contact with other people, assume they have it. Stay where you are! Number three, the virus can survive on surfaces for up to 24 hours. Never touch anything that's not disinfected. Ka film kaba lai ka kyrteng Outbreak. Ïa kane ka film la pyllait paidbah ha u snem 1995. Bad ha kane ka film la pyni ba une u virus lane uta u khñiang jingpang u wan mih na u shrieh. In a remote African jungle, a small monkey is captured. Bound for a pet store in America, the animal carries a deadly virus. It gets out of there, 260 million Americans will be dead or dying. I'm leaving with the team in an hour. From the heart of a small California town. Damn it, Sam, I want to save these people same as you. To the inner circle of power in Washington. The most optimistic projection for the spread of the virus is this: 24 hours, 36 hours, 48 hours. The greatest medical crisis of all time. We can't stop it. Begins. Ka film kaba saw ka kyrteng Containment. Kane ka dei ka series lane ka film drama kaba la pyllait paidbah ha u snem 2015. Bad ha kane ka film ki la pyni ruh ïa kawei ka shnong kaba kyrteng ka Atlanta. Bad ha kane ka shnong la saphriang uta u khñiang jingpang lane uta u virus bad ki hap ban shong quarantine ha ïing. We need to move. I just want to know where my husband is. Widespread panic will just make things worse. Can't keep a lid on this, bro. Please remain calm. No! They're coming! Please remain calm. Ka film kaba san ka kyrteng My Secret Darius. Kane ka dei ka Korean series lane ka film kaba pynmih na ka shnong Korea. Ïa kane ka series la pyllait paidbah ha u snem 2018. La pyllait paidbah ïa ka ha baroh kawei ka pyrthei, lait noh tang ha ka ri India jong ngi. Bad ka don kawei ka episode ha kane ka series ha kaba ki ïakren shaphang une u coronavirus. 조사를 해봐야겠지만 변종된 코로나 바이러스입니다. 코로나면 혹시 메르스? 메르스, 사스, 감기 모두 동일한 바이러스의 유전 정보를 지닌 패밀리로 보면 돼요. 코로나는 호흡기 질환을 일으키는 대표적인 바이러스. 아까도 말했다시피 이건 변종된 바이러스예요. 누군가 인위적으로 사망률을 90%에 육박하도록 올린 것으로 보입니다. 90%요? Ha kawei na kine ki episode ki ong ba une u coronavirus u dei u khñiang jingpang uba la thaw ïa u briew bad ban pyndonkam ïa u kum u biological weapon lane kum u tiar thma. Film kaba hynriew ka kyrteng 12 Monkeys. Ïa kane ka film la pyllait paidbah ha u snem 1995. Bad ha kane ka film ki la pyni ruh ba u don uta u virus lane uta u khñiang jingpang uba la pynïap ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad ha kane ka film ki la pyni ba ki don kita ki time travelers lane kita ki briew kiba wan na ka future lane ka lawei ban leit phai sha kato ka por ba la shna ïa une u virus bad ban pynïap ïa u. Bad ha kajuh ka por ki la pyni ruh ha kane ka film ba ki don kita ki secret societies kiba don sha lyndet bad ki dei ma ki ba shna ïa une u virus. Bad ïa kane kajuh ka film kaba mih ha u snem 1995 ki la pynlait paidbah bad pynkylla ïa ka sha ka series lane ka kynja drama. Bad la pynlait ïa kane ka series da kajuh ka kyrteng 12 Monkeys ha u snem 2015. Da phi peit ïa kane ka series bad ïa kane ka video kaba ngi shim na kane ka series, ki la pyni lypa ïa ki briew kiba phong ïa ki mask, ki la pyni lypa kumno ba ki tep bad kumno ki bret bad ki thang ïa ki met ïap, thik kumba jia shisha ha ri Italy, ha ri US na une u coronavirus. In 2017, a plague killed 7 billion people. Only a fraction of the world's population survived. Humanity's on the way out. One more generation at best. Bad ka film kaba hynñiew kaba ngin pyni sha phi ka kyrteng Contagion. Ïa kane ka film la pynlait paidbah ha u snem 2011. Ha kane ka film ki pyni ïa kawei ka briew kaba leit phai sha America na ka ri Hong Kong. Bad haba ka la poi ha America kan sa ïoh ïa une u khñiang jingpang bad un sa saphriang na America bad sha baroh kawei ka pyrthei. The average person touches their face three to five times every waking minute. In between, we're touching doorknobs, water fountains, and each other. Get back in your car! We're not sick! It's figuring us out faster than we're figuring it out. It's mutating. Na baroh kine ki film kiba ngi pyni ïa phi, kane ka film Contagion ka long kata ka film kaba ngi lah bha ban pynïahap bad kane ka juk jong ngi mynta. Ha kane ka film ki pyni ba ka jingsaphriang jong uta u virus ka dei na ka langbadur sha u sniang bad sha u briew. Bad lada ngi phai pat sha kane ka khlam kaba jia mynta, ki stad science bad ki doktor ki ong ba kane ka khlam ka hiar pateng na ka langbadur sha kata ka mrad kaba ki khot ka pangolin lane kata ka mrad kaba bam ïa ki dkhiew. Bad nangta kan sa hiar pateng sha u briew na kawei na ki ïa uba die doh mrad ha ka shnong Wuhan, China. Bad ha kane ka film ki la pyni ki briew na satlak ka pyrthei ki leit kai sha China ban leit peit kai ïa kane ka Chinese New Year. Bad nangta kan sa saphriang kane ka khlam jingpang ha baroh kawei ka pyrthei. Bad lada phi wad jingtip shaphang ka jingsaphriang jong kane ka khlam jingpang coronavirus, phin sa lap ba ka sdang naduh ka Chinese New Year, thik kumba batai ha kane ka film. Ym tang kata, ha kane ka film ki la pyni ruh ïa ka jingkynjah jong ka pyrthei baroh kawei na ka daw jong ka lockdown. Ha kane ka film ki pyni ruh ïa ka jingïap jong ki briew na ka daw jong ka lockdown, ka jingïap jong ki briew na ka daw jong ka jingthngan, ka jingïap jong ki briew na ka daw jong une u virus, bad na ka jingsaphriang jong kane ka khlam jingpang ha baroh kawei ka pyrthei. Ka don ruh kawei ka scene ha kane ka film ha kaba ki pyni ïa kita artylli ki shnong ha ka ri India kiba shah ktah na une u virus, bad kita ki dei ka shnong Mumbai bad ka shnong Delhi. Bad baroh ngi tip ba ha ri India jong ngi ki dei kine artylli ki shnong, ka Mumbai bad ka Delhi, kiba shah ktah bha na une u virus, thik kumba la pyni ha kane ka film. Bad ha kane ka film ki la pyni ruh. Just the other day, 2 years old, 2.5 years old, a child, a beautiful child, went to have the vaccine and came back and a week later got a tremendous fever, got very, very sick, now is autistic. Bad kumjuh ruh ki la pyni ha kane ka film ïa ka jingduna bam, ïa ka jingkulmar ha baroh kawei ka pyrthei, bad ïa ka jingïap jong ki briew da ki phew phew klur. Kane ka film ka ïahap bha bad ka la pyni lypa ïa kiei kiba jia bad ngi mynta. Te ngi shu kyrmen ba kine kiei kiei kin ym jia thik kumba jia ha kane ka film. Te pyrkhat hi ma phi ko paidbah, kumno kine ki film katne tylli ki lah ban ïathuh lypa. Hooid, phi lah ban ong ba u coronavirus u dei u jingpang lane uta u khñiang jingpang uba la don naduh mynshuwa. Bad kane ka jingpang ka lah ban wan jia ha kano kano ka por. Hooid, ka dei kata. Hynrei ki jingkylli kiba ngi buh ki dei kine kein. Balei ha kine ki film ki pyni beit ba ka jingsdang jong une u khñiang jingpang ka dei na ka ri China, balei kam lah ban sdang na kawei kawei ka ri? Balei ba ka sdang ban saphriang thik hadien ka Chinese New Year kumba batai ha kine ki film? Balei ki pyni ha kawei na kine ki film ba ki don kine ki secret societies kiba dei sha lyndet jong ka? Ki bun ki jingkylli ngin ym ïoh jubab. Wad ïa ka jingshisha ko paidbah. Lano ngin kyndit?